Na kebenta banyo ya ki sembah jhur, bat ki kor ki bor ban trei ha ki cika rep jhur rep so, lej bantit ya ki sembah jhur bat ki kor ban penrep, na Stan Leroy Construction ke badan hasenda jong kemadan Phams im nongpo, mar persya ke Bethany Hospital nongpo. Lane pun ha ki nombar pra arsan pranot, iwei arlai henreu, bat pra nyo kandai saulai, ar sau henreu nyo. Hadin ka jingelang kabala long ha ka arpulai tarik ubnai Oktober arajar arpau, kabala khot da keseng HNYF ya kirang ba shunong jong kathany nongpo, kabala shimru ya karai ban legya kendu ya Deputy Commissioner ka Ribhoi District, halor ka jingbombyang ka kom sam boarding electric hapo ka district. Menta kasngi kane ka kenhun kabala ya banrap lang ki dekhot jong keseng HNYF bat ki nong elam shunong ki bakenthup ya kirang ba shunong bat ki secretary shunong jong kathany nongpo, kila lej bania kendu yai Deputy Commissioner ka Ribhoi District ikong RM Kurba. Ha kane ka jingya kendu, na kalyang jong gidkhot kane ka kenhun hapo ka jingyalam jong ba GH Kharsan Lor ubade President jong ka HNYF Sengkemi, uba komen walang ubade urang ba shenong jong ka shenong umling, uba Akbar Kharkongor ubade urang ba shenong jong ka shenong Yo Maulong, uba Donbok Kharsan Di ubade urang ba shenong jong ka shenong Rangsai, bat kiwe. Laidon langru uba Markus Marten ubadi Presiden jongka HNYF Northern Region, uba Don Roykshar ubadi Assistant Secretary ke HNYF Northern Region. Nakaliang jongka nega kenhun, kalapan pau ya kejing jong kipajba, namar kejing bombyang karkom sam boarding electric. Kila kenturu ya ki board district ban pej bat thobha, ha kabaide bat korkom sam boarding electric hapo ka Ribhoi District, namar kumba kalong, kejing penmilaj ke behetam hapo ka jela, kadai napo kene ke district. Katba kajing sam boarding electric pat kaduna bha hapo kane ke district. Kila ongru balada kamdon kajing pensngap halor kane kajing ut jongki, kane ka kenhun kansim sada kiwe pat klenti na kamta kajing bit jingbiang kathany bat kahok jongki pajba. Rengkat bat kajing don lang kirang mak senong jangan kathany. Kila lah bani kenduk ke DC, ke DC kolektor. Bat kane kalong sebentar nak kajing budin kajing ni jing terikam rutu kerai ke bangila dek berai ke arpulai terik mentau benai ban budin ya ki jing thak badi jing kerpat kajing ni saka district administration aga bede bat kajing lip kha palat jong ka boarding electric apa kan ka thai nokpo kajing ni te kalong very constructive kajing kran mak kadisi hoi idon ki bentah ki ba maka kamla ban rain re kadon kajing ajing mut kadon kajing persang kajing ka banya keren bat ki bor sarkar bat kebut te nakaliang jingir ngla pampau kai ka bangila tha ti ki memorandum ba kum ka DC kum ka district administrator ka bala ban persang ban intervene ki kebut bat ya ki jingdan kam jang ka jing ko jang ka electricity makular ban la e kata koloi ka tola te ha ka bede pat bat ka jinglong jingban barok ka wai jang kadang Ribhoi bede bat ka electricity amla krem na pun pau ya ka jing sobenyau I ha bengi kran syafang ka electricity supply kadang ikhanya ka southwest ka hills ka west ka hills ka Giant Hills district ka east bat ka west barok kina na ikhanya ka power generation ka dai ka Ribhoi ka ba hetam ka southwest ka hills bat ka west ka hills barok ka wai ka west anam dan ka power generation kisim baik na east ka hills te lai benta jang ka umyam kadai ka jang ka Ribhoi te ka Giant Hills so maniti kadon ka power generation atine ki news tam presnam ka Kaliska project kanamla ban panda buat tangnya ka Amlaram subdivision ro te kadon ka wa tudu hangti po Saipung block bat ka hak ka Laskeng block ka west bat ka north ka Saipung bat ka Laskeng block kataru kam hak ka MSL ka hak ka Nepco tengi susu sai baki bobon he ka boarding electric wat is ka sales ro apo lum jing sai ki kijat hin nadam te kadam kalong lai po ka de benta jung ka Ribhoi bat ni susu baka power generation ni don rew tele menta ka stage 1 stage 2 stage 3 jong kerdam kulai borok lai tele ka de jongi ka borwa ka bawan nadam ka power station ka de ka jong ka Ribhoi kabor ni hat ngidon ka all project ka new project ngilong rew tele kababuntam nga namikran ni kagaro hills nam tip Henry is borok ka kasidintia ka bahetam ka generation power generation ka de ka Ribhoi te Henry kata kar kom perkhat jongi kalong ba ka jinglip like tam ka bejur ro ka de ka Ribhoi pat bani ki district te ka de ka rukom perkhat ka ne ka rukom sule trekam jong department
kawan rak ya ka jing jengai ka pemurkat te na kata kada ngisngau ba kadon ka negligence kadon ka jing roy ka jing nyubeng ka jing ibeng yengi kinong sisnong kumbang alakran manakane bangi kinong sisnong akori boy teng ngi sim kebu ya ka jing long sisur ya ka jing long sida namar ba ngim juile persa ino inuru ngim dai kibro ki bacalan sino inuru te kisim kebu ya ka jing long sisur ka jing long sida ka jing namar ngim junang manang te kane kadai kesen ka ba bat kadising nilai keren kita jing te lada ini kibor ki bangingi tendu kim sim makadai ka kam ka bakhya ka badon kam te ngin sapan banabyang da kiwai pat kilat ki bakam ba kana man penting kena ba ka rukom sam boarding kadai banlong ka berhenti kadai banlong kerengkat kadai ban long siliang yengi kinok senong kantam ko dong riboy bat ini ki commercial area ki bangila ban iman kasni te ngapon pau susu ka jing so benyau mantala pra nyau benai ki kena skul ki dan deng ka jing bom tikni tikna ka kot ka puli dang le ladap je apa ka sarkar ka pena po kane ka sipnai sidang ka exam ngam tharai ba ki kena skul lan ki kini ki paken la pan thang momati sa man kamit man ka kot kalong ka jing sisa ka bakra demdai tangi kena skul wat kino hikar ki ha benai correction klam la kumno pin trikam tang momati pinom la benai correction wat la ki ong makna benai ya ka assignment da ka online ru andai ka jing ka kot gi dan kam em klam la kumno min ka kot te tang na momati nginam kumiti bat nginam tharai ba kinla ban pandai piki kos ke jengki nagam taka exam ka babah ke jengki demdai tangi kena students demdai tangi nangkai wat ki business community berokai baro ki dukan klem laj bat bang bat dukan klem laj anom la ban terikam kinam la ban ron business ki bor sensar juga distrik lane ki nong mi khmat jang boro kadang ribhai kidai ban sim bakane kadai ka priority mata dalam da kumta kamot wat nomong ingi bang yai tam nomong ingi bang yai like ngin la tak wai pat kan nanti ka ba kham LSM